cái jingiaphet thong hai cái jingim ai cũng lấy pi we hai cái cất cái bát thiang tâm cái dòng throa Jesus Christ hai cái ski ngin lej ban pusan cái tiền cái dòng play ban ngin ya pulian cái sti cái bên kong ski nong Corinth cái nong cái khandai cái khát cái bar pusau bar ar pusan cái tiền cái dòng play cái ong kum ne hai tu phim jutep bagita cái bây phet hai cái jingiaphet thong kia phet baro ken ritang we wo pediang ya cái price tu yai phet kum ta ba pendup yo te we u pen e usha iki baro maki shisha khnang bikin yo ya ga pansngat bapot re mangi ki bampot kan wabsul pol hang ni ai ga jing hikai leng ba ga dur jong ka jing amare thong ubreu ubayishim ta ha ga jing amare thong uran kam ban sngo thu ya ga we kata galong uran kam ban pen e lane ban minot lane ban pen shitom lane ban pelaj jingmot khnang ya ka unla ban job ya ka jing mare namador shibun ki bay mare ritang we uban yo e ka price bat kumba ha ka jing mare thong ka bakin japar thai kum taru kalong ka jing mare thong ha ka bakin jaban siam ngidon kam ban ya mare ha ka takarukom bangin yo e ka price unong mare thong u habban bot thek yaki rule Jong ka jinga le kai kum taru habangi mare ngidon kam yak ban bot thek yak jingi kai jong ka tien ublai khnang ba ga jinga mare ka jingi ha ka bakin jaman sim kanom long ka balen e par khnang bangin dub yo yak price bar wapsul pol hang ni upen kan mau bagata ka price lani ka bainong lani ka ta ka khusnam ka baki breu ki yo leng ba ka jinga mare thong ka bakin japur thai kare ka price ka baput no hinre ka ta ka jinga mare ka bakin jaban sim ka don ni ka price ka bamput sho ka bangin sa yo na ga ti jong blay ubathawengi bathawi ki baro bat uba penem ru ye ka ban sim ka jongi te hagni ka si menta ken mau ba ka jinga ka perthai kam day ka jingim ka baleno e penban ka day ka jingim mare ni doni ka thong ye ka ban pendap perkata ka thong ka ban ningkong e ka baginon kam ban ken mau kolong ban le e ka mon ka jong blay ban le e ka mon ka jong blay ban le e ka bagaktian ka jong blay ka pani baladangi plajing mot shisha shagaktian ublay bat ngi mare ru kat kom ka jingi kai ju kaktian ka jong blay nginam do ye ka bainong nginam do ye ka price na utau bla khat jingi bla sius pa jingi bu bla lam ye ka jingim ka jingi leng ba ban sim ba khoi bat leng ba ka kaktian ka jong u hagani ka ski ka mentangi don ka ban duai banginam pelen e ye ka ski laga day yengi bangin le in le ikita baro kat kom ga jingi kai jung kaktian ka jong blai laga long ha ga jingi day baru blai laga long ha ga jingi day bat ki parabrio laga long ha ga jingi day bat ka kam ga jam laga long ha ga jingi day bat marwai shimat ke ga bangi le idon kam ban pentik na bangi le kat kom ga jingi kai jung kaktian ublai la film tip ke ba kaktian ka jong blai ke hikai pidon kam ban shashkor ga kaktian ka jong blai khnang ba ga jingai lenti ga jong pi kanom long ka baleno e u Jesus Christ ha ka clip mat bu let no nagani ka purthai naga ta ka jinglong brio ka bulashim ulong ni kentien ngala pendap la pendap kata ka long ka kentien ka skau tana de kumno u Jesus Christ utep bu la pendap namar u Jesus Christ utep ka e ka bu don kam ban pendap ha ka ni ka purthai mga piru ginon kamban tip ka ke bangi day ban pendap khnang ban dala day ka pori ke bangin let no in la ban ong ke ju ka kentien la pendap bat ngin kmilenti ye ka price na unong penem jungi ka price ka banam put sho lano ru itu blen ai ka jingai ai bat ka jing start ka jing shampang ye ka ktien ublai bangin la ye ka ban poi shaga thong
hakajing ya lenti. Rublen kurkui pi ni kesingi baro kawai. Rangkwa ban ong pi. Ubleru e jepi. Kumba pilong. Amen.